ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi da ka Phriang Motors. Visit Phriang Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladaan kumasan post MEA bat ke berpau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang ke jingtip berkampanya kol hai kini ke nombor harum. Kashlam Aijingshai ben penang penstart hikonikti kebelatip kumka Aijingshai Secondary School kebeladaan hamolai Moyong mentang kesingi ke abkandai terik ujemang arajar pusau kelaraki jingdap apusan senem jangka ben syakri bat benai ke jingnan Jingstad caki kena. Hal kini kesini lawan masa kilang du Bright Star Marbanyang ubelong MLA juga mulai konstituensi ubelong kumu Kongsan ubak KW Marbanyang ubelong retired IES ubelong kumu Sembut Kongsan hal kejindar lang ubak Edelbert Nongrum ubelong MLA juga 17 North konstituensi ubak Syakot Sengoba bat kumjuru ubak Sambolang Dingdo hal kejindar lang ringkat lang ru di principal jangan dengan skul ikong Melinda M Karbani ringkat lang ngejing sakilang juga kimi kepa jong kena skul. Harga dengan sengi layuk ruban penkup buram yang langut ki kena pulih jangka dengan skul ki bidang syudat pendap yang ke SSLC exam ajar pusau belayuk ru de gejing penbernya nagi kena skul habaya day bak gejing syat bak gejing ruai. Đông có cloud bị gió cloud trên nhon trên bên mòn hạt đen trên blau và trên Kynjoh yaki baru pisah. You are a part of my life journey, so profound, so wonderful. You nurture and cherish us like
like your own children, making us feel at home every moment we enter. How can we ever thank you enough? You've been a blessing to us. Happy our days, adventurous our ways, and we owe you a big thank you. Aijingshai, you light in the past. You'll be forever remembered. We'll be forever grateful. May the Almighty God bless you. May you continue to shine throughout your day. Release the school souvenir. With 80.16%, division with 60%, we would like Madam Principal to please open the gift. Ngai kublai ya dari school Aijingshai ka kerteng ka brak Kynjoh ka brak khiatho hadu kata-kata bat ka bai hap bat ka jaka jingpuli mo Aijingshai ngai skem lalangi kum kinong hikai lalangi ya lalangi pen ya ki jingpatai lane ki definition ki babun ha ka bidei bat ka puli ku puthi lani ka jingnang ka Jingstad lani ka bangyong keten Phriang kata ka education langi baik iki definition ki babun kan keren baik syapang kata ka Jingshai mo ngai scam ka school ka jongpi ka Aijingshai arab santri kisnem ha ka jingai ati ka joka ngai scam kala pinshai ki babun ki jingim bat ki bensim ha ka ni ka dong ka than ka jongpi kila ai ka Jingshai ngai scam bu na pleng jongi ngilong ki kristan ho da ka baburom yo dan na pleng jongi ki bamlong kristan ni burom ya phiru Hendai ki babun na preng jungi kan thup lang yang ngadai Kristan bat naka Bible kai ngi kum ki khun Kristan banom bangin long ka Jingshai bat nge scam baka wei na ki shlem ki ban hikai gi bangin long ka Jingshai ya ka emlang ka salang ni tips scam kadai ka shlem puli ka bakum ka di bat nge scam bagari ka school Aijingshai kala pendap ya ka kamram ka joka haki arab santli kisnem ki belet no barngai scam kani ka school ka don shibun ki jingya thu khana ban lesi ki bala banong ktin Phriang ki history ki bakala ban yathu ling ba shibun ki khana ki bala pass na kani ka school nga slotanat abang asyong ban i principal i bai thu inga ga jingya ati ka jungi yong ngila tri shitum pada ki babun ki teng ki don ki khana ki bawan na kani ka school na marlesi na ka jingwan ka juki na ka ying kabam da biang da bit ka jingyo ka joki bun na preng joki ki mon shuru tang sha ka school sha ka jaka puli bat bun ki khep mai i hab balek ban khot iki na ki ying ka joki ban walam biang iki sha ka ne ka jaka sha ka ne ka school ban ai ki ya ka jing hikai ka ba ki dei ban yo ken mau ha ki ka juk ka ba menta ba bangi kren ya kata ka bangi ong ka fundamental rights ken mau ka riti sensha
jong kari India idan really kita ki fundamental rights lani ki hok ki bakum ubrio bat kamtam kum nong song snong jong kani kari India ka bayar ngidon ya kita ki really ki fundamental rights henry kat banang ya kisgi ki por kini ki fundamental rights kinang yar kinang kentup ya shibon ki weipan bat ka wei na kita kadai kata ka yung ka right to education kabala kalalong kata ka fundamental rights banang scam bakani ka hok banginyo e ka jingnang ka Jingstad lani ka puli ka puthi kadai ka hok jong wei po wei unong song jong kani ka ri India banang scam kani ka school kala pendep ya ka benta ka joka ban ai ya ka Jingstad ya ka Jingshampang ya ki khun ki ti ki jongap ki chokpi nga slotanat abang ka pedru ya ka mutu mo ya ka mutu jong kani ka school ka mutu ni ke ken mau ka kentin mutu kam de kentin Phriang ni ka kwan na ka kentin French la ngam bakla kawan na kentin French ka bamut kani ka ta ka ba penki mo ka ba penki ka ta ka jingmut jong ka kentin mutu bat kani ka school ka don ya ka mutu mo ka driving force ka banyat ya ki wei po wei dukhot jong kani ka school bat ka mutu jong kani ka school kolom to educate body mind and soul kamun ban hikai ban penstan ya ka met ya ka jingmut jing perkhat bat ya ka mensip bat ngasngo bakani ka mutu jong kani ka school kaya hap thik bat ya ka definition ka bau Mahatma Gandhi badai ukpa jogari India father of the nation habau define habau batai habi debat ka education Mahatma Gandhi wong kumni by education I mean an all round development an all round drawing out of the best in man that is body mind and spirit kabamut ma hau Mahatma Gandhi bu keren ya ka education lani ka jingnang ka Jingstad wong ka jingnang Jingstad lani ka education kadai kata ka ba kring ya ka ba bhatam ya ka jingem ka jong uprio bat kata kalom habidi bat ka met ka bor jing perkhan bat kum juru habidi bat ka mensim ka jong uprio kata ka moto jong ka school